khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka tnat pulit jong ka jylla lyngba ka Central Recruitment Board, ha u kyrwoh khubor ba la pynmih paidbah mynta ka sngi ka 5 tarik u Nohprah 2024, ka la pyntip paidbah ha kaba ïadei bad ka jingsdang biang ban pynlong ïa ka jingmareh na ka bynta ka kam pulit hapoh ka jylla, kaba la pynsangeh naduh ka 22 tarik jong u bnai Naiwieng 2024, na ka daw ka jingthut ha ki kor ki bor kiba la pyndonkam ban shim jingthew ïa ka wat kaba ki khynnah samla ki mareh ha ka 1st MLP Battalion Mawïong bad ha ka 4th MLP Battalion Sohpian. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang u Chairman jong ka Central Recruitment Board, u Dalton P Marak, u la pyntip ba ka tnat pulit sa shisien kan pynlong thymmai biang ïa ka Physical Efficiency Test kaba kynthup naduh ki samla kiba la sdang ïa ka jingmareh kiba hap ha ki tarik 18 tarik haduh ka 21 tarik u Naiwieng 2024, ha ka madan jong ka 1st MLP Battalion Mawïong bad ka 4th MLP Battalion Sohpian. Ïa ki tarik thymmai jong ka jingpynlong ïa ka PET na ka bynta ka kam pulit kan long naduh ka 13 tarik haduh ka 20 tarik u Nohprah 2024, ha kaba yn pynmareh ïa ki khynnah kiba dei ka jaka kaba don ha ka 3rd MLP Battalion Sahpseiñ Jowai, nangta ha ka 6 tarik haduh ka 11 tarik u Kyllalyngkot yn pynlong ïa ka jingmareh ha ka 5th MLP Battalion Samanda Williamnagar bad ha madan jong ka 4th MLP Battalion Sohpian Nongstoiñ. Bad ka tarik kaba khatduh ban pynlong ïa ka jingmareh kan long naduh ka 13 tarik haduh ka 15 tarik jong u Rymphang 2024, ha madan jong ka 1st MLP Battalion Mawïong, Shillong, bad ha ka 2nd MLP Battalion Goragre, Tura. Shisha na ka liang ka tnat pulit ka la pyntip ruh ba ki khynnah kiba dei ban pyndep ïa ka PET hapoh ka 3rd MLP Battalion Sahpseiñ Jowai ki lah ban ïoh ïa ki admit card jong ki napoh ka website jong ka Meghalaya Police kaba long naduh lashai ka sngi ka 6 tarik u Nohprah 2024. Katba ki khynnah kiba hap ban mareh ha kiwei pat ki jaka ne ki center ki lah ban ïoh ïa ki admit card jong ki naduh ka 16 tarik u Nohprah 2024. Ha kajuh ka por la kyntu ruh ïa ki samla ba kin pynthikna ïa ki jingtip kiba bniah jong ki hashwa ban ïoh ïa ki admit card. Bad kan don ruh ka lad ban pynbeit ïa ki jingtip hashwa ban ïoh ïa ki admit card. Bad ki samla kiba kwah ban pynkylla ïa ka tarik jong ka PET ki lah ban phah da ka shithi sha u Member Secretary jong ka Central Recruitment Board hashwa ka jingpynlong ïa ka PET. Bad la kyntu ruh ïa ki samla ba kin peit ïa ka website jong ka tnat pulit na ka bynta ki jingtip kiba kham bniah.